Synjuk ki Khlieh Nongsynshar Shnong, SKNS, jong ka Mawsynram C&RD Block mynta ka sngi ka 29 tarik u Jymmang 2025 ka la ïoh ban lum ïa ka jingïalang ïamir jingmut halor kumno ban leit sha ka sorkar ban pynsngew ryngkat ka jingdawa ba kan kyntiew noh ïa ka Mawsynram sha ka Civil Subdivision, ha kaba ïa ka jingïalang la pynlong ha Mawsynram, East Khasi Hills District. Ym tang kata, ha kane ka jingïalang, na ka liang jong ki rangbah shnong, ki riew rangbah ryngkat ki dkhot jong ki seng bhalang bapher bapher hapoh ka Mawsynram C&RD Block, ryngkat u Bah Olansing Suin, MLA ka Mawsynram Constituency, ki la ïoh ban ïakren sani bha kumno ban leit sha ka sorkar ynda ki la ïoh ïa ka jingbit ba paka ban rung hapoh Secretariat Shillong. Shuh shuh ha kane ka sngi ki la don ruh bynta ba kongsan ba ki la ïoh ban ïakren, ha kaba ki la buh ïa ka thong, kata ka long ba ka jingïatylli pat ïa long kawei ka long ka bor ban pynjop bad pynpoi sha ka thong jong kano kano ka jingdawa, bad ki la pynmih ruh ba kin sa leit ha ka sorkar tang da kawei ka sur ban dawa ba ka sorkar kan kyntiew noh ïa ka Mawsynram sha ka Civil Subdivision namar ka la biang pura ban ïoh ïa kata ka kyrdan. Ngi la ïoh mynta ka sngi ïa kane ka jingïalang paidbah jong ngi, ka Synjuk jong ki Khlieh Nongsynshar hapoh ka Mawsynram C&RD Block, ha kaba ngi la khot lut ïa baroh ki Khlieh Nongsynshar kiba don hapoh jong kane ka Mawsynram C&RD Block. Nangta kaba ïadei bad kiwei kiwei pat ki NGO kiba la ju ïakhih bad pynsngew ïa kane ka jingdawa ïa kane ka Civil Subdivision, ban ïoh create noh ïa kane ka Mawsynram C&RD Block sha ka Civil Subdivision. Ngi la khot ruh ïa ki nongmihkhmat ki jong ngi, naduh u MLA Bah Olansing Suin. Ngi la khot lang ruh ïa i Bah Alvin K Sawkmie, ba dei MDC jong kane ka Mawsynram Constituency jong ngi. Bad mynta ha kane ka jingïakynduh lang ka jong ngi mynta ka sngi, nga sngew ba ka long ka jingïalang kaba jop, ka jingïalang kaba sngewtynnat, ba ngi la ïoh ban ïamir jingmut shibun kiei kiei, ka jingïa-ai jingmut bad ka jingïa-ai mynsiem na ka bynta kumno ba ngin nang lah ban bud dien ïa kane ka jingdawa ka jong ngi kaba la slem bha, khnang ba ngin ïoh noh ïa kata ka jingdawa ka jong ngi ban upgrade ïa kane ka Mawsynram C&RD Block sha ka Civil Subdivision. Te kane ka jingïalang ka jong ngi ngi lah ban ong ba ka long kawei na ki jingïalang kaba seisoh, ha kaba da ki spah ngut ki Khlieh Nongsynshar, ki riew rangbah, ki samla na ki seng bhalang bapher bapher ngi la ïoh ban ïadon lang ha kane ka por. Bad na ka liang jong i Bah Olansing Suin ruh i la ïadon lang bad ngi. Te hynrei na ka liang jong i Bah Alvin K Sawkmie, MDC, te im shym lah ban poi ban ïadon lang bad ngi. Lehse na ki daw ki bym lah kiar mo. Te hynrei ka jingïalang ka la long kaba ïaid beit. Bad ha kane ka jingïakynduh lang ka jong ngi mynta ka sngi, ka la don ka jingpynpaw na ka liang kiba bun ki rangbah shnong, ki nongïalam jong ki shnong bapher bapher, kiba don sawdong jong kane ka Mawsynram. Khamtam kine ki rangbah shnong kiba dei ki nongsynshar, kiba dei na ki shnong kiba khappud bad kane ka border ka jong ngi, ki la pynpaw ïa shibun ki jingeh namar kane ka Mawsynram jong ngi ka shu sah hajuh naduh ki phew snem kiba mynshuwa haduh mynta. Ki la pynpaw ïa ka jingbynñiaw ba ïa kane ka jingdawa ka jong ngi ym pat shym la pynurlong haduh mynta. Ngi shu ïathuh ha phi ba ngi la mad shibun ki jingeh ha kaba ïadei bad ka jinglong jingman ha ka synshar ka khadar ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Bad ngi ïohi ym dei tang ha ka Civil Subdivision ruh, haba ngi phai ha kaba ïadei bad kane ka surok ka jong ngi naduh nangtei napoh Weiloi, Mawsynram, shaduh sha Balat, Umpung, ka surok, ka condition jong ka surok ka long kaba sniew haduh katta katta. Ka la wanrah ïa ka jingduhnong kaba khraw haduh katta katta. Ïa kane ka jingeh ngi la mad da ki phew phew snem. Te kumta kane ka jingïalang ka jong ngi mynta ka sngi ka long ban pynsngew ïa kine ki artylli ki mat, kawei kaba nyngkong ruh ka Civil Subdivision, bad kaba ar ka dei ka surok kaba donkam ban shim khia noh da ka bor sorkar. Bad ngi la ïakut ruh ha kane ka jingïakynduh lang ka jong ngi ba ngin kwah ban ïakynduh khamtam ïa u Chief Minister ba don burom jong ngi, ba ngin ïoh ban pynsngew ïa kita ki jingeh ki jong ngi kiba ngi ïashem. Hooid, ngi ai ka jingkhublei ïa ki nongïalam ki jong ngi, naduh u MLA uba la ju kren hapoh Assembly ïa kane ka jingdawa. Ngi ai khublei na ka bynta u MDC jong ngi Bah Alvin, iba dang shen ngi ïohi lyngba ki social media ba ma i ryngkat bad ki paralok jong i ki la ïoh ban pynsngew hangtei ha Secretariat ha khmat u Chief Minister. Ngi ngeit skhem ba na ka liang jong ka sorkar kan shim khia ïa kane ka jingdawa. Bad kumta khnang ban nang pynskhem ïa kane, na ka liang jong ngi ka Synjuk ruh ngi la lum lang mynta khrui kaba la poi da ki spah ngut ba ngin bud dien ïa kane ka kam bad ba ngin wad ïa kata ka lad ka lynti kumno ba ngin ïoh ban pynsngew sha ki bor sorkar ïa kane ka jingdawa ka jong ngi. Bad ngi khmih lynti ba na ka liang ka sorkar kan sngewbha ban shim khia ïa kane ka bynta ba kan khot ïa ngi ba ngin ïoh ba ngin ïa phylliew jingmut, ba ngin ïoh ban ïakren, khamtam ba ngin ïoh ïa kaba ngin pynpaw ïa kita ki jingeh ki jong ngi. Bad